Haka ba meningkong ublei ulatau ya ka beneng bat ya ka kendau. Bat ka perthai kalalong ka ba klem dur bat ka ba suda. Bat ka jingdum kalalong halor ka khamat ka jingjiliu. Bat umen siam ublei udakhi halor ki Bat ublei ulaong tulong ka jingshai. Bat ka jingshai kalalong. Bat ublei ulayu iya kata ka jingshai ba kalalong ka babha. Bat ublei ula penia klat ya kata ka jingshai na kata ka jingdum. Te ublei ula khot ka sngi ya kata ka jingshai. Bat ya kata ka jingdum ula khot ka miet. Bat ka balajan miet kalalong bat ka step ru kalalong ka wei ka sngi. Te ublei ula ong tolong ka sun beneng hapdeng kita ki Batu ai bakan penklat ya ki na ki Bat ublei ula penlong ya ka sun beneng. Bat ula penklat ya kita ki ki bahapo kata ka sun beneng. Na kita ki ki bahalor kata ka sun beneng. Te kalalong kum takin. Bat ya kata ka sun beneng ublei ula khot ka beneng. Bat ka balajan miet kalalong bat ka step kalalong. Kasngi kabaar. Ublei ula ongru. Tolong bakin yalang syaka wei ka jaka kita ki ki bahapo ka beneng. Bat to ai kan pau haringkau. Te kalalong kum takin. Te ya kata ka ringkau ublei ula khot ka khendau. Bat ya kata ka jingyalang ki ula khot ki duriau. Bat ublei ula yui bakalalong ka babha. Ublei ula ongru. Tulong baka khendau kan pen mi spe. Bat ki jhur kin pen sei sembai. Bat baki dieng so kin sei so hala ka jat. Ki badon us sembai hapo jongki halor ka khendau. Te kalalong kum takin. Kum tate ka khendau kalapen mi spe. Bat ki jhurru ki lapen mi sembai hala ka jat. Bat ki dieng so ki bapen sei so hala ka jat. Ki badon usembai hapo jongki. Te ublei ulayu i bakalalong ka babha. Te kabalajan miet kalalong. Bat ka step kalalong kabalai ka sngi. Ublei ula ongru. Tolong ki jingshai ha ka sahid beneng ban pen ya klat hapdeng ka sngi bat ka miet. Bat to ai bakin long yaki dak. Bat yaki ayom. Bat yaki sngi. Bat yaki snem de. Bat to ai bakin long ki jingshai ha kata ka sahid ki beneng yaka ban pen shai ha ka perthai. Te kala long kum taru. Bat ublei ula penlong yaki artli ki jingshai ki bakrau. Ya kata ka bakham krau ya ka ban sen shar ya ka ba min sngi. Bat ya kata ka bakham rit ya ka ban sen shar ya ka ba min miet. Bat ula thau ya ki kloru. Bat ublei ula bu ya ki ha kata ka sahid beneng ya ka ban pen shai ha ka perthai. Bat ya ka ban sen shar ya ka ba min sngi. Bat ya ka ba min miet. Bat ya ka ban pen ya klat ya ka jing shai na ka jingdum. Te ublei ula yui bakalalong ka babha. Bat kabalajan miet kalalong. Bat ka step ru kalalong. Ha ka sngi ka basau. Bat ublei ula ongru. To ai baki kin ya boy daki ki bakenja ba bapar. Batu ai baki ki kenja ba pher kin ya her hakmat ka sahid beneng. Te ublei ula thau ya kita ki dok kha ki bakrau ki bahe. Bat ya ki kenja ba ba par baro. Da ki ba kita ki ki laya boy.
hala kajat bat ya ki ei ki kenja ba pheru dela ha kajat Te ublei ulayo i bakla long kababaha, bat ublei ula kurku yaki uda ong. To danang kha, bat to danang roy, bat to da pendap ru ya kita ki haki duriau. Bat to ai baki ki ru, ki kenja ba pher kin ya nang roy haka kendau. Te kabalajan miet kalalong, bat ka step ru kalalong, haka sngi kabasan. Ublei ula ong ru, to ai baka kendau kan penmi no ya ki ru ki kenja ba embaro hala kajat ya ki jingri bat ya ki ru ki kenja ba par. Bat ya umrat klau jong ka ringkau hala kajat te kalalong kumtakin. Kumta ublei ulah thau ya umrat haka rengkau hala kajat bat ya ki jingri hala kajat bat ya ki ru ki kenja bapar baro haka kendau hala kajat te ublei ulah yo i bakalong kababha ublei ulah ongru to ngin thau ya ubrieu haka dur jongi kat ba kum ka jing sriem jongi hi. Bat kin sen syar halor ki dok ha ka duriau, bat halor ki sim beneng, bat halor ki kenjamran, bat halor ka perthei baro, bat halor ki ki kenja bapar baro ki bapar halor ka kendau. Kumta ublei ulat hau ya ubriu, ha ka dur jong uhi, ha ka dur ublei kin ulat hau ya u, shinrang bat kenthei ulat hau ya ki. Ublei ula kurkuru yaki, bat ublei ula ong haki. To danang kha, bat to danang roy. Bat to da pendap yaka kendau. Bat to da pendem ngon yaka, bat to sensyar halor ki dok ha kaduriau. Bat halor ki simbeneng. Bat halor ki ki kenja ba im barok bapar halor ka kendau. Ublei ula ongru hakmi. Ngala ai hapi. Banlong ka jingbam ya uchur baro uba penmi sembai uba don halor ka kmat ka kendau baro bat ya udieng baro uba don haladi uso jong udieng uba penmi sembai bat ha u kenjamran baro jong ka kendau bat ha ki kenja ba pher baro jong ka sun beneng bat ha ki kenja ba pher baro halor ka kendau badon ka jingim haki ngala a ya uchur bajir ngam baro banlong jingbam bat kalalong kumtaru hadien kata
Ublay ulayo i ya ki ei baro ba ula thao. Hakmi iru kalabha e. Te kabala jan miet kalalong. Bat kaba men step ru kalalong. Haka sngi kabahan riau. Kumta la pendep no yaki beneng bat yaka perthei. Bat yaki kunhun ba baro jongki. Tiha kabah nyau kasngi. Ublay ula pendep no yala ka kam yakaba ula la penlong. Bat ha kabah nyau kasngi. Ula syong sngi na ka kam jong u baro yakaba ula la penlong. Bat ublay ula kurku yakata kabah nyau kasngi. Bat ula kentang kuat yaka. Nabaha kani kasngi. Ula syong sngi na ka kam jong u baro yakaba ublay ula la penlong bat thao. Kani kalong kajing yathu khana syapang ki beneng bat ka perthei. Menba la penlong nyaki hakata kasngi ba utrai uba ublay ula thao ya ka perthei bat yaki beneng. Bat yaki jingthung baro jong ka lingkha menba kimpat long haka khendau. Bat yaki jhur baro jong ka lingkha menba umpat lami spe. Naba utrai uba ublay umpat syim la penhiar ya uslap halor ka khendau. Bat haba ubriu ru umpat ladon yaka bandrep yaka khendau. Te ulo o ulami na ka khendau. Bat ulai halor ka khamat ka khendau baro. Bat utrai uba ublay ula thau ya ubriu na ka met ka khendau. Bat ula persat haki thliu khmut jong u ya ka jing persat ka jing im. Bat uta ubriu ula long ka mensiem ba im.